hai ka kristeng ukpa badu kuon badu mensem bakuon ka jinga e jong try jong yu Jesus Christ bad ka jing ye jong blay lam bad ka jing slok jong mensem bakuon kin dan rangkat bad pi baro ko hanman ko prabi ye haka gospel menta ka sngi kat kumu Matthews kalanong ka bakat saw kat khot ar po ar adu lai phun riu kakren shaphang kumno ujisu ulapan jai jai ya kaduriau hakaba kisnran kele kendu ya kajing at phlong jong kaduriau bat kala dap da kajing snow tieng bat ar tatien henry kala duai hau jisu bo jisu sisndon ulawan bola ong to snow shngai ngadei manga wat shetieng hanman prabi ye ngidon hakane ka benta jong ka jinglong jingman jong ka prathai ka mariang ngisngo halade kumbangidon hakataka lieng ka ba dap da ka jing at phlong nakadaw jong ka ne ka jingpang coronavirus to menta kumkine ki sinran klam da du jingkerman ni perta shau jisu da ka jing duai rangkat ka jingai kabal klampap u jisu nam ino yangi un wan shangi bat da ki nek kentien un pen shngai yangi ban ong ngadei manga wat shetieng ni shania talitalan hakabor blai badha ka jing ie ka jing u kabanam ino yangi wadap dang ki jingai ka babun ki mai kendu ha ka jing em ka bahaman lagasni hagne kam mas bakhuai ngidwai nagbenta I batlang barakhe ka singkha ka jong I ngidwai boble na karkhu kardo I rangkat I mai pa makin man ki para ki bahing sambaro ngidwai karpang nagbenta I Quincy Mary Lingdo Hillary Siem Pidalin Kharkangor baking sam ye Balawan Joshua Mauri Juban Siar Sunabi Panjanai Dakhar Pras Simli Lidora Dakhar Buram Khalukhi Baria Baro Kibapang Gibistam Boblay Dakijing Ikijing Snay Unkar Khu Kerdo Un Pentengan Yaki Bad Un Aino Haki Yakijing Ko Jingkia Kabakam Kloy Nidwairu Nagbenta Bun Kibiakandu Ikijing E Hakirukam Per Boblay Un Pli Kilad Glanti Kumno Bakila Ban Saindur ya ka jing em ko jungki hakaman ka bukhui ka jong blay ngidwai karpangro nagbenta ki mensiem ki balakhlano kerpang e nagbenta I Jima Mary Pongro Uphi Tariang Cecilia Marbanyang Michael Kurung Abelsius Mauri Dunbok Lingdo Mauplang Albert Nongsie Stevenson Karngap Kanta Beneros Tenson Alma Marbanyang Maria Baro Kimansiem Kibrang Dan Kam Kijing Duai Kijungi Boblay Un Aino Haki Ya Kijing Sup Nang Kabom Chukot Ni Penbet Penbiang Yaladevan Priang Ikini Kijing Kerku Naublay Dag Basashi Sien Ni Panmap Yala Kijong Kipop Ngapla Haublay Bren Bor Baro Barhapi Ko Hanman Ko Para Bangala Le Pop Shibune Daki jing perkhat bagi kitien daki kam bagi jing leklet daki jing le palat jonga daki jing le palat jonga daki jing le palat bakrau e jonga namar kata ngagarpat ika maria bukhuin kabaya sa kathai suti yaki angel bukir khuin maria phi ko hanman ko para bandwai nak benta jonga how try ublay jongi ublay bren bor baro unisne yangi Merendalam maap iki pop jongi unyalam yangi shikajing em bam jukon ko try to isnay ko grace to isnay ko try to isnay to ngnya duai to one hajan ki shakri jong me ko try but what you sange ban pdiang snub ha ki jing karpat jongki banag banta ki to ki basno khrau hame kumunang thau Marunang sanshar jongki
men do pen thamai yak ba mela thau bat men ri khop yak ba mela pen thamai ker khu ker do ablay second ran ikene kin men ki para kala wan ra ikene ki jing thmu ba pher ha ka duan ka jumi yak ba pang wisdom to loi to lao to weng to kandan no yak jing pang jing stom ki jing kreu ki jing krep ki jing wit ki wa baro la kalong ha ki jing mot jipur khat ha kalong do long snam kalong renjeng berjeng ka jungki pendap do men se ma khu jame ban e ker ngiu kruyang ban yo ka bor ki jing klain ki jing ko jing khia ba kham kloi yak ba koi ba khia banda banri ban suma suk her ban lai ne kino ki jing pang ba ki jing mai jong kanik prathai kum juru nak banta I bat lang bar khe ka sngi kha to ai binang san nang ba ha ka jing tibru tiblai ha ka jing ko jing khia yekimen sim ka bim la khona shalade to ai no ha ki yak jing sup nang ka bom jukon now try jing Jesus Christ khon jung mi obe em bat sin sharang kat ban mi ha ka jing long ka we jung men sim khu we blai chu nom la chu nom